In English, can I get your phone number? In Hindi, मुझे आपका phone number मिल सकता है? In Khasi, nga lah ban ïoh ïa u number phone jong phi? Can I get your phone number? मुझे आपका phone number मिल सकता है? Nga lah ban ïoh ïa u number phone jong phi? In English, I want to have your phone number. In Hindi, मुझे आपका phone number चाहिए. In Khasi, nga kwah ban don ïa u number phone jong phi. I want to have your phone number. मुझे आपका phone number चाहिए. Nga kwah ban don ïa u number phone jong phi. In English, can you give me your phone number? In Hindi, क्या आप मुझे अपना phone number दे सकते हैं? In Khasi, phi lah ban ai ïa nga ïa u number phone jong phi? Can you give me your phone number? क्या आप मुझे अपना phone number दे सकते हैं? Phi lah ban ai ïa nga ïa u number phone jong phi? In English, I need your phone number. In Hindi, मुझे आपके phone number की ज़रूरत है. In Khasi, nga donkam ïa u phone number jong phi. I need your phone number. मुझे आपके phone number की ज़रूरत है. Nga donkam ïa u phone number jong phi. In English, please give me your phone number. In Hindi, कृपया मुझे अपना phone number दीजिए. In Khasi, sngewbha ai ïa nga ïa u number phone jong phi. Please give me your phone number. कृपया मुझे अपना phone number दीजिए. Sngewbha ai ïa nga ïa u number phone jong phi. In English, can you give me your phone number or not? In Hindi, क्या आप मुझे अपना phone number दे सकते हैं या नहीं? In Khasi, hato phi lah ne em ban ai ïa nga ïa u phone number jong phi? Can you give me your phone number or not? क्या आप मुझे अपना phone number दे सकते हैं या नहीं? Hato phi lah ne em ban ai ïa nga ïa u phone number jong phi? In English, tell me your phone number. In Hindi, मुझे अपना phone number बताओ. In Khasi, ïathuh ïa nga ïa u number phone jong phi. Tell me your phone number. मुझे अपना phone number बताओ. Ïathuh ïa nga ïa u number phone jong phi. In English, give me your phone number. In Hindi, मुझे अपना phone number दो. In Khasi, ai ïa nga u number phone jong phi. Give me your phone number. मुझे अपना phone number दो. Ai ïa nga u number phone jong phi. In English, do you need my phone number? In Hindi, क्या आपको मेरा phone number चाहिए? In Khasi, hato phi donkam ïa u number phone jong nga? Do you need my phone number? क्या आपको मेरा phone number चाहिए? Hato phi donkam ïa u number phone jong nga? Do you need my phone number? क्या आपको मेरा phone number चाहिए? Hato phi donkam ïa u number phone jong nga?